Nggak aku beli pi baro ki perlo ki baju page baju kersan ya kan ka YouTube channel ka jonga. Tela dadon apa deng jong pi ki bakwa bantit ya ki marbam online kum kiso ki do bat ki jing bam restoran pila aban install ya ka wei ka apps ka ba kerteng ka yau hapo ki mobile phone ki jong pi leng ba ka apps pila aban order online bat ki sapen po ya pi shadu ki jaka ba pisa. Desa simpat ngene page ka report ka badai menta ka arpulai trik jemang arhajar arpo. Katkum ka report na katanat ka koi ka kya jong ka sorka India laya tu ba kibriu ki ba koi na ka jing shakta jong uni COVID-19 menta baro kilong san phuai hajar hinyos pa prap sangut ki blak kladno lai hajar hinyos pa arpangut bat baro ki bayo yakani ka jingpang COVID-19 kilong silak arpsan hajar shispa iway kata na po Maharashtra baro kilong saw hajar sanspa prapu arngut ki bakoi khat ar hajar sanspa prapu laingut bat ki blak kladno si hajar sanspa khat nyongut. Tamil Nadu khat saw hajar nyospa sanpu laingut. Gujarat khat lai hajar arspa druh prangut. Delhi khat ar hajar laispa khat khandaingut. Rajasthan ndru hajar sauspa khanap saungut. Madhya Pradesh ndru hajar shispa nyopongut. Uttar Pradesh san hajar henyospa life sangut. Kine kide ki jela ki bapalat ya kasan hajangut haka jing shakta jong une COVID-19. Te khandiat ngenya phai shaki jela ki bahap hapo North East India. Laya thu baka Assam ka deka we na ki state ka ba jorbha haka jing shakta jong une COVID-19 haba ki briu ki bayo ya kan ka jingpang menta ki long laispa arp khandangut kan thop ya nyop hongut ki brang shio thamai menta ka sngi. Bat ki blakot san psangut napo Tripura shispa nyop sangut ki blakot shispa sanpu arngut Manipur arpan rungut ki bakot arngut bat napo jalami gahlaya sa stang iway kat hadu ka report ka ba menta gasngi te habangi pet kat kum kani ka report ki bri ki bayo ya kani ka jingpang napo ki jala bat ki dolandong ki bahap hapo ka India ki kiu kemba Henry Hajar Henry spa san psangut bat ki blak kladno shispa life nyongut tang hapo ka arp saw kanta te khandiat ngan aya ki katu kan ki jubab badon na pedeng jong pi ki bakali jingkli shapang ki ne kiri kata napo Pakistan baro ki bayo ya kan ka jingpang sanpho hajar henruspa khandap saungut ki blak kladno shi hajar hendrup nyongut Bangladesh laipho hajar arspa sangut ki blak kladno sauspa laipho arngut Nepal sanspa khandrungut kibla kladno laingut napo Egypt khatsan hajar laingut kibla kladno hendruspa khandai phunrungut napo Israel khandru hajar hendruspa khandai phungut kibla kladno arspa nyop khandaingut bat kibla koj khatsaw hajar prapsangut te kawaina kiri kabrang duna tam naha ka jing shakta jong une coronavirus ka kerteng ka Lesotho kata tang arngut ki bayo ya kan ka jingpang COVID-19 tiladangi khinlang baro ki briu ki ba shakta hauni COVID-19 habro shtelu ka perthai kilong san pholak hendrup huwai hajar sauspa nyop hendrungut ki bla kladno lailak life huwai hajar sauspa nyop sangut bat ki bla koj arp huwai lak nyop san hajar sanspa prapangut te tangkini ki report lada pidon ne ban keli jingkeli sa comments hapo kani ka video bat yaka jawab ngan sa ai la shai te tangkini ki khobor khuble shibun